JINGPULE nagi kitab Banyngkong jong Samuel. Kalnong baar pusaw kadakod ar hadu arpo. Kum tau sol la jet laingut kirang ba nakari Israel baro badula let thuat yoda bed bat kibriu jong u syakipang ki mausiang lang klau. Teu lapoi syaki semblang harut lenti hakabadon kawai ka krem bat usol la leit run hangta. Teu da bed bat kibriu jong u kidangnya syong haki benta ki basyapo jong katahi ka krem. Kibriu da bed kilaong hau lapoi ka sngi bautrai ulaong hapi pej ngan ayu nong syun jong pi haka kati jong pi bat pinle ye u kat ba pi iben kom tau da bed layeng sor bulaot tu ya keneng jong ka JINGPULE usol hadin ka tau da bed ula babe baula lejot ya ka keneng JINGPULE usol ulong haki briu jong u to unom sya utrai bangan le kumne yelau kenran bansai laki kti persya eu namar baudei bala pensle jong utrai kum tau da bed ula penjam mi laki briu da kine kiktien bad sya makin ya le eu usol lami nang ta naga krem bodole la kalenti hadi nang tau da bed ru ula yeng molami nakata krem bad ula perta ya usol kos im kanrat jonga haba usol ula kertiang uda bed ladem ka khamat sya ka khendau berlangu ladem nang tau laong hausol balai ken ba pisngap ya kiktien jong kibriu ki baong hapej uda bed utheu man peniap ya pi menta ka sngi phileo i dalagi khamat kumno trai la ya pi haka kti jonga haka to ka krem don kibala kentu yanga man peniap ya pi henrengam syem kta kti ya pi ngalaong ngan omsei ala ka kti persya ukan rat jonga namarulong belapan sle jong utrai hapej ko kpa jonga ngapej ya keneng JINGPULE jong pi haka kti jonga habanga ot ya ka keneng jong ka barandi jong pi klem da peniap ya pi pila ban suthu bat ban yoi ba om don jing boman ne jingshet kala haka kti jonga ngam shem le sneu ai ya pi wat la phithap sia ban shem ya ka jing em jonga trai un bisyar hapadeng jonga bat jong pi bat un le hok hapadeng jonga bat jong pi henrei ka kti jonga kanom kener persya e pi kumba ong katin stad kiriu hendai na ki basniu mi ka jing sniu ka kti jonga kanom kener persya e pi yanus iem ka Israel ulami banwan yano pi wan be yaw kseu balayam yaw thala to train bisyar namar kata wadun rai hapring jonga bat jong pi to un pej hi mau un yadai nga badun pelaj nga naga kti jong pi hawa uda bed ladap keren kini kitien hausol usol laong de gane kasur jong pi ko da bed khon jonga usol la keren kham jam bat ulayam ulaong hau da bed pikam hok banyanga namar pilasiu nga da kababha haba ngapan de ngalasiu pi da kabasniu pilapan em mentak kasngi kumno pi la le bhaya nga bat phim syam la penyap yanga habau trai labu yanga hakikti jong pi la dau briu lap yo nong shun jong u hato un pelai suk ya u to namar kata trai un sai bai nong ya pi dak babha na kabenta kata kaba pila le nga menta kasngi menta ngatep papin salong da shisha usiem bat ya kahima Israel kan saseng hakakti jong pi kakatien jong utrai ka JINGPULE na gospel kat kumu MARKUS kalnong ka balai kadakot khatlai hadu khat kendai Taiew Jesu la kieu sholom bot la khot shalade ki breu ki baumon bat kilawan sha u ula thong khat ar ngot makin dop ya don lem bat u
bat undup yo pha yaki banyalam ula ai boru haki ban beno yaki ksun kini kilong ki khat arngot ba ulathung Simon yaw ba Jisu khot Petrus Jacob ba para jong u Yohanes ki khonu sebedi ya ki ba Jisu la khot Bonajas ka ba mut ki khon Perthan Andreas Philip Bartholomeus Matthews Thomas Jacob khonu Alphaeus Thaddeus Simon Cananius bar Judas Iskariot nangshat kala ka gospel jong utrai